Nga ai khublei ïa phi sa shisien da ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu. U Blei un kyrkhu ïa phi ha kane ka sien kaba mynta ruh. Haba pyrkhat ïa kine ki por jong ngi kiba kum kine, nga sngewnguh ïa U Blei ba ngi im ha kane ka juk jong ka science bad technology. Bad ngi ïoh ban pyndonkam ïa ka ruh na ka bynta ka burom ka jong u, na bynta ka gospel ka jong u, ban pynphriang ïa ka ktien jong U Blei bad to ngin pyndonkam ïa ka namar ka burom ka jong U Trai. Namar kata ka daw ha kane ka sien kaba mynta ruh nga ai U Blei un kyrkhu ïa phi. Te ngan ym da pynslem, nga leit ban bteng ïa ka ktien jong U Blei kaba nga kren ha kane ka taïew kaba la dep noh, nga kren shaphang ki pharshi jong ki 10 ngut ki theisotti. Bad ka bynta kaba nyngkong nga kren ha kane ka taïew ba la dep, mynta ngi leit ka bynta kaba ar. Kumba nga la ong ïa phi, kumba nga la ong ïa phi, nga ong ka pharshi jong ki 10 ngut ki theisotti ka dei ka pharshi kaba dei por eh ïa ngi ki Khristan kiba im ha kine ki sngi kiba mynta. Ka dei ka pharshi kaba ïadei palat ïa ngi mynta. Namar kane ka pharshi ka dei kaba kren shaphang ka jingwan rong noh ka jong U Jisu Khrist ïa la ka jong ka balang, ïa la ki jong ki briew. Kum nga la ong ha ka jinghikai kaba nyngkong ka jong nga, ngan ong shisien, kane ka dei ka pharshi kaba dei palat ïa ngi. Ka dei ka pharshi kaba ïarap ïa ngi ba ngin pynkhreh namar ka jingwan ka jong U Trai. Kynmaw paralok, kumba nga ong ïa phi mynta khyndiat na khmat nga ong ba ngi im ha ka sngi ba ka ktien jong U Blei ngi ïoh pahuh na ka lad jong kane ka science bad technology ruh kaba ngi ïoh ïa ka lad kaba kum kane. Ngi pyndonkam na ka burom ka jong U Blei. Kane ka dei ka por ba ngi ïoh shibun ïa ka ktien jong U Blei, hynrei kynmaw ngan ong shisien, kane ka jingïoh jong ngi ïa ka ktien jong U Blei ka dei ba U Blei u ai ïa ngi ka lad ba ngin pynkhreh ïa la ka jong ka jingim namar ka jingwan ka jong u, ba ngin im ka jingim Khristan kaba shisha. Namar kata ka daw nga kyntu ïa phi, phi ruh shah shkor ïa ka ktien jong U Blei, pyntreikam ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim jong phi. To, ngan ong shisien, kane ka pharshi ki 10 ngut ki theisotti ka dei kaba dei por eh, ka dei kaba dei eh ïa ngi ki Khristan ha kine ki sngi. Namar kane ka pharshi ka ïarap palat ïa ngi ba ngin pynkhreh kum ki Khristan namar ka jingwan ka jong U Trai. Ngi im ha ki sngi ba khatduh, kine ki dei ki sngi ba ngi dei ban pynkhreh namar ka jingwan ka jong U Trai. To, kumba nga ong ïa phi ha ka jinghikai ba nyngkong, ngan ong sa shisien, nga la dep kren ka bynta kaba nyngkong, mynta ngan kren kaba ar, bad sa shisien ngan dang kren. Ngan kren lai sien, namar nga kren ha ka dur jong ka Bible study, ha ka dur jong ka jinghikai. Namar kata lada phi kwah ban ïoh ïa ka jingbsa, phi kwah ban ïoh ïa ka ban bsa ïa phi da ka ktien jong U Blei, ngan ong shisien, peit ïa ka baroh lai tylli. Ynda phi peit, ym tang ba phi ïoh jingkyrkhu, hynrei phi lah ruh ban ïasam, ban hikai, ban pynïalam ïa kiwei da ka jingshai kaba phi ïoh na kane ka ktien jong U Blei kaba U Trai u ai lyngba jong nga. Bad ha ka jingim jong phi ruh un nang ïa hikai shuh shuh ba phi lah ban thep shuh shuh shibun kiei kiei ha kane ka jinghikai shaphang ka pharshi jong ki 10 ngut ki theisotti, ba phin long jingkyrkhu ïa kiwei. Te to, ngin leit shakhmat, ngan pule sa shisien, ka lynnong kaba 25 jong u Mathaios, ka dkhot ba nyngkong haduh 6, bad ka dkhot ba 13, ngan pule sa shuwa, kane ka sien ba mynta ngan da pule, kan long ka jingkyrkhu ïa ngi. Ynda kumta ka hima ki bneng kan long kum ki 10 ngut ki theisotti, kiba haba ki la shim ïa ki sharak jong ki, ki la mih noh ïa ka ban leit tan ïa u nongleit kurim. San ngut na ki ki la long kiba stad, bad san ngut na kito kiba bieit. Kita kiba bieit haba ki la shim ïa ki sharak jong ki, kim shym la shim ruh ïa ka umphniang lem bad ki. Hynrei kita kiba stad ki la shim ïa ka umphniang ha ki khulpi jong ki lem bad ki sharak jong ki. Haba uta u nongleit kurim u la pyntud, ki la samthiah baroh bad ki la ïohthiah. Hynrei mynshitang synñia ka la long ka jingpyrta, ha khmih, u wan u nongleit kurim, to mih ban leit tan ïa u. Ka dkhot ba 13 ka ong, namar kata to sharai naba phim tip lymne ïa ka sngi lymne ïa ka por ba u wan u Khun u briew. Ïa dkhot kiba hynñiew ter ter nga khlem pat shim ha kane ka sien kaba ar mynta ruh, ngin ïa kren khatduh ka sien kaba lai. Ngin sa ïa peit ka sien kaba lai ïa kine ki dkhot kiba hynñiew sharum. Hynrei nga shu pule, nga pule kane balei, ngan pynkynmaw ïa phi ba ngi ïa kren ïa kane ka pharshi, ngi dang ïa poi ha kato ka sngi tang ha ki theisotti kiba stad kiba bieit. Nangta pat de ngan ai phi lai tylli kiban shu pynkynmaw ïa phi, kaba ngi kren ha kato ka sngi, nga ong ka umphniang ka kren ïa u Mynsiem Bakhuid ïa ngi, ka sharak ka kren ïa ka mynsiem jong ngi bad ïa ka jinglong mynsiem jong ngi. Nangta de u khiew umphniang ka kren ïa ka jinglong jingim jong ngi. Te namar kata ka daw ngan ong shisien, wat klet kaei ba nga ong ïa phi to sngi, nga ong kiba bieit ki khlem rah khiew umphniang. Namar u khiew umphniang u kren kaba kynja mynsiem ïa ka jinglong jingim. Nga ong namar ba ki, ka jinglong jingim jong ki ka dei kaba ki khlem shakri bha ïa U Trai. Ki long kumba u don u khiew ba pei. Kumno kin rah khiew umphniang? Namar kata u Mynsiem jong U Blei kumno un shong ha ka jingim kaba bym beit, kaba kynriang? Nga la pyni ïa phi na ka ktien jong U Blei, ka Baibl ka ong u Mynsiem u long pyrshah ïa ka doh, ka doh pyrshah ïa u Mynsiem. Ka Baibl ka ong wat pynsngewsih ïa u Mynsiem Bakhuid jong U Blei. Lada ngi im kynriang ka mut ngi pynsngewsih. Namar kata ka daw to ngin leh bha paralok. Ngi shakri U Trai ha kine ki sngi ba khatduh, to ngin leh bha. Te to ngin leit noh shakhmat sha kaba ngan pyni ïa phi ha kane ka por. Ngan pyni ha ka dur lehse ban ong noh kum ka jingïanujor ïa kiba stad bad kiba bieit. Ngan ai phi san hynriew tylli ki mat ha kane ka por. San hynriew tylli ki mat ha kane ka por. Bad da kane kaba nga kren phi ki san hynriew tylli ki mat, ki points kiba ngan ai hangne, kan ïarap ïa phi, phin sngewthuh. Wat ba phin sngewthuh ruh ïalade, phi don ha ka liang jong no, phi don ha ka liang jong ki theisotti kiba bieit ne phi don ha ka liang ki theisotti kiba stad. Kum un shu ong noh, phi dei ki theisotti kiba bieit ne phi dei ki theisotti kiba stad. Kane kan ïarap ïa ngi. Ka Bible study, ka jinghikai na ka ktien jong U Blei ka dei ban long kumta, kan ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh haei ngi don, kumno ngin pynbeit ïalade. Kata ka dei ka jinghikai na ka ktien ka jong U Blei. U Blei un kyrkhu ïa phi. To, ngan pyni ïa phi na ka por, sngap kaei kaba ngin ïa peit. Kaba nyngkong shaba ngan leit shakhmat. Phi i haba ngi la kylla ba mut, haba ngi la shakri U Trai, haba ki briew ki la pdiang U Jisu Khrist, ki la phai sha U Blei. Lehse nga lah ban ong, phi lah ban ong, wat ma nga ruh ngan ong, ngan pyrkhat. Balei baroh 10 ngut kim long kiba stad? Kumno ki leit mih kiba bieit? Kaei kaba pynlong ïa ki ba kin poi sha ka thup jong kiba bieit? Lane balei kim long kiba stad haba ki la kylla ba mut, ki la pdiang U Jisu Khrist? To, kine ki san hynriew tylli ki points, ki mat kin ïarap ïa phi. Kaba nyngkong paralok, kiba stad, ngan pyni beit, ngan ong beit kiba stad, ngan sa pyni ïa phi hadien khyndiat khyndiat kiba bieit, ban long kum ka kynja jingïanujor kaban ïarap ïa ngi. Bad ngan ym leit arsien ïa kaba nga kren ïa ka ktien jong U Blei, ngan kren shisien namar ka por kan ym shah ïa ngi. Bad ngam kwah ban kren kaba jrong namar nga kwah phin ïoh lut ïa ka ktien jong U Trai. To ngin leit na ka lynnong kaba 9 jong ka kitab jong u Job, ka dkhot kaba 4, ka ktien jong U Blei ka ong kumne, sngap bha. 9, kitab jong u Job, dkhot ba 4. U long uba stad ha la ka dohnud, bad uba khlaiñ ha ka bor, bad uba pyneh ïa lade. Uei uba lah ban pyneh ïa lade pyrshah ïa u? Phi, kane ka dkhot ka ong u long uba stad ha la ka dohnud. Kynmaw kane ka dkhot ka kren shaphang jong U Blei, ba u Job u ong u long uba stad ha la ka dohnud, u kren shaphang jong U Blei. Phi, ka jinglong kaba nyngkong kum ki theisotti kiba stad ka dei ba ki dei kiba stad ha ka dohnud, wise in heart. Ki dei kiba stad ha ka dohnud. Ngan sa pyni ïa phi mano ba ai jingstad, phin sa sngewthuh ha ka mat kaba ar, hynrei ngan ong sa shisien, ki theisotti kiba stad, ki Khristan kiba shisha, kiba dong, kiba long ki theisotti kiba stad, ki dei kiba don ka jingstad ha ka dohnud. Kynmaw ka jingstad, ka jingstad ha ka dohnud, ka jingstad Blei ka dei kaba khuid. Amen, ka dei kaba khuid paralok. Kaba fill up ïa ka jingong jong ka kitab Proverb ka lynnong ba 9 ka dkhot ba 10. Ba ka Baibl ka ong ka jingsheptieng ïa U Trai ka dei ka jingsdang jong ka jingstad. Phi i, ka jingstad Blei ka ïaid ryngkat bad ka jingsheptieng Blei. Ha ka jingshisha kam don jingstad Blei ha ka dohnud jong ngi lada ngim don jingsheptieng ïa U Blei ha ka jingim jong ngi. Namar kata ka daw ngan ong sa shisien paralok, ka jingim jong ka jingsheptieng Blei ka dei ka jingim kaba ngi ïaid ha ka jingstad. Ngin long kiba stad. Namar kata ka daw kaba nyngkong ki theisotti kiba stad ka dei ba ki dei kiba stad ha ka dohnud jong ki. Ngan ong sa shisien, ki dei kiba stad ha ka dohnud jong ki, wise in heart. Phi, kren ïa kiba bieit pat, kren ïa kiba bieit pat. Kim don jingstad ha ka dohnud, ka daw ka long ka jingsheptieng ka hiar bha ha ka jingim jong ki. Ki long kiba stad ha kane ka jingmut. Haba nga ong stad ha ka jingmut, sngap ba ngan ong ïa phi, long wise in head. Haba nga ong stad ha ka jingmut, nga khlem mut ïa ka jingstad ban ïa pule kot, ban ïa leit skul, ban ïa pule, nga khlem ong ïa kata. Nga mut ban ong, haba ong stad ha ka jingmut, ka mut buit tuh, shalak, sianti, mo, long double standard, long cunning. Phi, ka dei kaba isih ïa u Khristan, un da ong nga la long Khristan, ba u dang don ki buit arsap, u dang don ki buit rieh, u dang don shibun kiei kiei. Wat leit mut ba ngin ap ïa ka jingwan jong U Trai da kata ka jait jinglong. Lada ngi long kumta, ngi don ha ka thup jong ki san ngut ki theisotti kiba bieit. Namar ka jingstad kaba na U Blei ka dei ka jingstad kaba khuid. Bad ka jingstad kaba da ka jingsheptieng ïa U Trai. Namar kata ka daw na shisien, ki theisotti kiba stad, ki dei kiba stad ha ka dohnud. Haleluya. Haleluya. Te ngin bret ïa ka jingarsap, bret ïa ka jinglong double standard, bret ïa kata kaba phi Phim long khuid ïa ka jingmut ka jingpyrkhat ka dohnud. Bret kyntien ïa ka jingim jong phi. Phin poi sha ka jaka ba phi dei ki theisotti kiba stad. Trai un ai ka jingstad kumno phin ïaid ïa ka jingim jong phi kaba man la ka sngi. U Blei un kyrkhu ïa phi. Ngan ong sa shisien, kaba nyngkong, ki theisotti kiba stad ki dei kiba stad ha ka dohnud, ki ïaid ïa ka jingsheptieng ïa U Trai. Kaei kaba ar? Kaba ar, ki theisotti kiba stad lane kiba stad, ki Khristan kiba stad, ngan ong noh kumta, ki Khristan kiba stad, kiba dei ki theisotti kiba stad, ki ai jaka ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud jong ki. Lane ki ai jaka ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim jong ki. Ha kiwei ki ktien ngan ong sa shisien, ki dei kiba nang ban ai jaka ïa ka ktien ka jong U Blei ha ka jingim jong ki. Namar kata ka daw nga kwah ban ai phi kane ka por, sngap bha. Ka Salm, map ïa nga, ngan pyni nyngkong da kaba thoh u Timothi. Ngam mut ban ong kaba ong u Paul sha u Timothi. Kaba ar u Timothi ka lynnong ba 3 ka dkhot kaba 15. Hangne phin lap ki ktien kiba sngewtynnat ba u Paul u kren shaphang u Timothi. Kumno naduh ka por ba u dang khyllung khynnah ba ka ktien jong U Blei ka ïoh jaka ha ka jingim jong u. Sngap bha. 2 Timothi 3:15. Ka ktien jong U Blei ka ong kumne, to ngan pule ïa ka, sngap bha. Bad na myndang khunlung me la tip ïa kita ki jingthoh bakhuid kiba lah ban pynstad ïa me sha ka jingpynim da ka jingngeit kaba ha U Khrist Jisu. Sngap bha ka Baibl kumno? Ka ong, me la tip ïa ki jingthoh bakhuid kiba lah ban pynstad ïa me sha ka jingpynim da ka jingngeit ha U Jisu Khrist. Phi, ngan ong ïa phi kane ka por, mano ba un rah jingstad ïa ngi? Ka ktien jong U Blei. Katkum kane kaba, ka point kaba ar, ngi mat kaba ar ne, phi la lap mynta, ngi la sngewthuh mynta, ka jingstad ka wan ha ngi balei? Ba ngi ai jaka ïa ka ktien jong U Blei. U Paul u ong ïa u Timothi, ko Timothi, me wan na ka longïing kaba riewblei, me la ïoh ïa ka jinghikai, me la tip ïa ka jingthoh bakhuid naduh ba myndang khunlung, me dang khyllung khynnah, me la ïoh ïa ka jingthoh bakhuid kaba pynstad ïa me sha ei? Sha ka jingpynim. Haleluya. Ka jingstad kaba khuid kaba ïaid ïa ka jingsheptieng Blei ka dei ka jingstad sha ka jingpynim. Da kynmaw ïa kata paralok. Namar kata ka daw ngan ong sa shisien, kynmaw, kaba ai jaka ïa ka ktien jong U Blei ka dei kaba donkam eh ha ka jingim Khristan jong ngi. Ngan ong sa shisien, ka dei kaba donkam eh ha ka jingim Khristan jong ngi. U David u ong ha ka Salm kaba 119 ka dkhot kaba 11. U ong, nga la rikhop ïa ka ktien jong me ha la ka dohnud khnang ba ngan ym leh pop ïa me. Kata paralok ka dei ka buit kaba rieh jong u Khristan uba shisha. Ym don jingpynshoi, ym don jingïaleh, ym don kano kano ban ïeng pyrshah ïa phi bad ïa nga haba phi don ïa ka ktien jong U Blei ha ka dohnud ka jong phi. Lada phi ai jaka ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim jong phi, phi ri ïa ka, phi pyntreikam ïa ka, phi im kumba phi ïohsngew ïa ka ktien ka jong U Trai, paralok, phin long ki theisotti kiba stad shisha. To, haba nga kren ïa ka ktien jong U Blei, nga kwah ban ai phi kane ka por, sngap bha. Peit bha, kaba kawei na kiba sngewsih eh ïa ngi ki Khristan ka dei ba ngi lah ban leit jingïaseng, ngi lah ban long kiba leit jingïaseng bha, hynrei ka jingshisha kaba khraw ka dei ngi long tang ki nongsngew, ngim long ki nongleh ïa ka ktien jong U Trai. Phi kynmaw, u Jakob u ong ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot kaba 22. U Jakob u ong ha ka lynnong kaba nyngkong ka dkhot ba 22, u ong kumno, to long phi ki nongleh ïa ka ktien jong U Blei lane ki nongleh ïa ka ktien, ym tang ki nongsngew da kaba shukor ïa lade. Lada phi ïohsngew ïa ka ktien jong U Blei katno katno ruh, lada phim leh, phim pyntreikam ïa ka, phim practice, phim rah ïa ka sha kaban pyntreikam ha ka jingim jong phi kaba man la ka sngi, phi long kumba phi shukor ïa lade. Da lade ïa lade ruh ngi lah ban shukor. Ngi ki Khristan ngi lah ban shukor da lade ïa lade. Ngi ïohsngew ktien jong U Blei, ngim leh, ngi shukor ïa lade. Ba lada ngim leh ïa ka ktien jong U Blei, ngin kylla long hi ki theisotti kiba bieit. Namar balei? Ngin im ka jingim kaba kynriang, ka bym beit, namar ngi khlem leh te ïa ka ktien jong U Blei. Paralok, lada nga kren ïa ka ktien jong U Blei, nga shu sngewtynnat eh ïa kane ka jingshisha kaba khraw. Ka Salm kaba 138 ka dkhot kaba 2. Da phi pule hangto, peit, ngan ym plie ïa ka Baibl. Ka Salm kaba 138 ka dkhot kaba 2 ka ong ïa kine ki ktien. Ha ki bynta kiba khatduh jong kato ka dkhot, ka Baibl ka ong ba U Blei u la buh ïa la ka ktien kham hajrong ban ïa la ka jong ka kyrteng. Haduh kata U Blei u burom ïa la ka jong ka ktien. U buh ïa ka ktien jong u kham hajrong ban ïa la ka kyrteng. Nangta pat de ha ka 24 lynnong jong u Mathaios ka dkhot kaba 35. Hangto U Jisu Khrist u ong, ka bneng bad ka khyndew kan leit noh, hynrei ki ktien jong nga kan ym leit noh. Kynmaw, U Blei u burom ïa ka ktien U Blei haduh kata, U Jisu Khrist u kren haduh kata ïa ka ktien ka jong U Blei. Paralok, namar kata ka daw ngan ong ïa phi ne ha kane ka por, haba nga kren ïa kane, ha ine i point jong nga, ha ine i mat jong nga ba nga kren, ngan ong kumne ïa phi. Hato ka ktien jong U Blei ka ïoh jaka ha ka jingim jong phi, paralok? Ha kiwei ki ktien ngan ong kumne. Kumno phi buh dor ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim jong phi? Ngan ong sa shisien, kumno phi buh dor ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim jong phi? Wat klet. Ki theisotti kiba stad dei kiba nang ban ai jaka ïa ka ktien jong U Blei ha ka jingim jong ki. Ka ktien jong U Blei kan leh aïu? Kaei ba ong u Paul ïa u Timothi, kan pynstad ïa ngi sha ka jingpynim, kan pynstad ïa ngi sha ka jingpynim. Kata ka dei kaba ar, ki ai jaka ïa ka ktien jong U Blei. Phi dei ki theisotti kiba bieit, phi lah ban leit jingïaseng, phi lah ban ïohsngew ka ktien jong U Blei. Hynrei phim leh, phin long ki theisotti kiba bieit, phi hap sha ka thup jong ki theisotti kiba bieit. Kumno phin khmih lynti ïa ka jingwan ka jong U Trai? Kumno phin khmih lynti ba U Trai un wan shaw ïa phi ïa ka sngi jong ka jinglong-noh lada phim leh ïa ka ktien jong U Blei? Ai ba kita ki ktien kin pynpyrkhat ïa ngi. Ngi im ki sngi ba khadduh, to ngin pynkhreh namar ka jingwan ka jong U Trai. Kaei kaba lai? Kaba lai, kiba stad kim sngewstad ha lade. Ngan ong sa shisien, kiba stad, kum ki Khristan kiba stad, ki Khristan kiba stad, ki theisotti kiba stad, ngan ong kumta, kim sngewstad ha lade. Kim sngewstad ha lade. Kin ym sngew biang, kin ym sngew dei tang ha i la i jong i jingsngewthuh, ha i la i jong i opinion, ha la i jong i jingsngew jong ki, ha la ka jong ka jingshemphang. Kata dei kaba donkam bha. Phi, kata dei kaba donkam bha. Kynmaw paralok, dang ha kane ka taïew nga dang kren ïa phi shaphang ka pop jong ka jingsngewbiang, ka pop jong ka jingsngewbiang, kumno kan ïaleh ïa ki Khristan ha ki sngi kiba khatduh. Namar kata ka daw sa shisien, wat ju ailad ka jingsngewbiang kan ïoh jaka ha ka jingim jong phi. Phi, wat ju sngewbiang tang ha lade, wat ju sngewstad ha lade, wat ju sngewdei tang ha lade. Wat ju sngewdei tang ha lade. Phi tip kata ka ktien jong U Blei ka ong kumta. Phi pule ka Proverb lynnong ba 3 dkhot ba 7. Ka Baibl ka ong kumta. To ngin ïa pule kaei kaba ka ktien jong U Blei ka ong. Kan ïarap ïa ngi, to ngin long kumta paralok. Peit bha, ka Baibl ka ong kumne. Proverb ka lynnong ba 3 ka dkhot ba 7 ka ong kumne, sngap bha. Wat long uba stad ha la ka jong ka jingñiew. Wat long uba stad ha la ka jong ka jingñiew. Ka Baibl ka ong wat long uba stad ha la ka jong ka jingñiew. To, nga ngeit phi ïoh kem ïa kane khyndiat. Wat nym sngewbiang tang ha lade, wat nym sngewdei tang ka jingsngewthuh la jong. Kynmaw wat long uba stad ha la ka jong ka jingñiew. Ka jinglong Khristan ka long kumta. To ngin leit noh ka point kaba saw, kane kan ïarap shuh shuh ïa phi sa khyndiat ba phin sngewthuh. Kynmaw ngan ong shisien, shuwa ba ngan leit ka point kaba saw, da phi don ha ka thup jong ki theisotti kiba bieit, phin sngewbiang beit. Kaei kaba la ong ma phi ka sngew ba ka dei beit, ka shu biang beit. Phi tip, da phi long kumta ha kawei ka sngi phin ïohi tang ïa kiwei, ïa lade phin ym ïohi. Nga ong, ngan ïai ong ïa kane ka ktien ha ki jinghikai kiba kham ha khmat khyndiat, nga ong ïa kane ka ktien, nga ong ki dei ki sngi ba ngi dei ban peit ïa lade, dei ban peit ïano ïano ha kine ki sngi ba khatduh, dei ban pynbeit ïa lade, ban wad ïa lade. Hynrei lada phi don kane ka mynsiem ba phi sngewstad beit ha lade, paralok, ngin poi sha ka thup jong ki theisotti kiba bieit. Da kumno ngin khmih lynti ka jingwan jong U Trai lada ngi dei ki theisotti kiba bieit? Kaba saw, kaba saw, ki theisotti kiba stad paralok, ki pdiang, mo, ki sngap lane ki pdiang ïa ka jingïapynïalem jong kiwei. Kata ka ïasyriem kata kaba haneng, hynrei ka don la ka jong ka, ha la u jong u lain, ha la u jong i jaka ïeng, tang ba ki wat la ki ïasyriem ki dei kiba donkam baroh ar. Kane shisien kiba stad paralok, ki pdiang ïa ka jingai jingmut jong kiwei. Ki pdiang. Namar kata ka daw ngan ai phi kane ka por ha ka jingshisha ka jinglong Khristan ka dei kumta. Lehse ngan kren ïa kata khyndiat. Ka jinglong Khristan, U Blei u khlem buh ïa ngi ïa ka jinglong Khristan ba ngin long kum ka dewlynnong marwei kumto. Balei ngi donkam ïa ka balang, balei ngi donkam ïa ki para bangeit? Namar ngi donkam ïa ka jingïapynïalem, ngi donkam ka jingïakit lyngkor lem, ngi donkam ïa ka jingïarap jong kiwei. Kata ka dei kaba ngi donkam. Kata ka dei kaba ngi donkam ban sngewthuh. Ha ka jingshisha da phi leit na ba sdang jong ka Baibl, balei ïa ka im, ka Baibl ka ong ïa ka im, ka ong ka paralok, ka companion. U Blei u buh ïa ka im ba kan leh aïu, ba kan long ka nongïakyrshan lang, kan long kaba ïaid ryngkat, ka companion ïa u Adam. Phi, namar kata ka daw nga kwah ïa phi por, ka balang ruh ka dei kumta. Ka balang kumta ka dei ka jaka ba ïalum lang ki briew la siewspah U Trai, ba ngin ïakyrshan paralok iwei iwei, ngin ïapyni iwei iwei. Ha kata ka rukom paralok. Namar kata kiba stad, ki theisotti kiba stad kin pdiang ïa ka jingïapyni jong kiwei. Kata ka dei kaba donkam. Kim sngewbiang. Ym long kiba bieit kin sngewbiang. Kiba stad ki ïaid da ka jingsngewrit. Ki kloi ban pdiang ïa ka jingïapyni jong kiwei. Namar ki don ka dohnud jong ka jingsngewrit. Ka jingsarong kam ïoh jaka te. Phi, ka jingsarong kam ïoh jaka. Namar kata da peit ka Proverb 12:15 ka ong kumno, sngap bha. 12 lynnong 15 ka dkhot ka Proverb ka ong ïa kine ki ktien ba sngewtynnat, sngap ngan pule kaei ba ka ktien jong U Blei ka ong, sngap bha. Ka lynti jong uba bieit ka long kaba beit ha ki khmat jong u hi. Hynrei uta uba stad un sngap ïa ka jingpyni. Sa shisien. Ka lynti jong uba bieit ka long kaba beit ha ki khmat jong u hi. Hynrei uta uba stad un sngap ïa ka jingpyni. La, ïa ka jingpyni. Ha uba bieit, ki ïing ba ka la biang, ïing ba ka la dei, ïing ba ka la beit ha ki khmat jong u hi. Hynrei kiba stad kin sngap lem ïa ka jingpyni. Kata ka dei kaba donkam paralok. Kata ka dei kaba donkam. Namar kata ka daw ngan ong shisien. Ngan ong shisien. Lada ngim sngap, lada ngim pdiang ïa ki jingpyni lem jong kiwei kiba dei, ki jingpyni kiba dei. Ka mut ngi sarong, ngi sngew biang. Oh, ngin poi sha ka thup jong kiba bieit. Ngan ong shisien da kumno ngin khmih lynti ïa ka jingwan jong U Trai. Lada ngi dei ki theisotti kiba bieit. Kibym ju pdiang shuh ïa ka jingpyni jong kiwei, kiba shu sngew dei beit tang ïa lade. Kaba saw kaba nga pyni ïa phi ne nga ong kiba stad, ki sngap, ki pdiang ïa ka jingpyni jong kiwei. To. Ba san. Kaba san, ki theisotti kiba stad ki dei kiba nang ban siewspah ïa ka por. Kum ki Khristan ha ki sngi kiba khatduh, phi dei ban long kiba nang ban siewspah ïa ka por. Phi dei ban long kiba nang ban phiah bha ïa ka por jong phi. Phi dei ban long kiba nang ban phiah bha ïa ka por jong phi. Lehse ngan pule na ka dkhot Baibl kaba phi kiba pule Baibl phi tip bha. Ïa katu ka Ephesus ka lynnong ba 5 ka dkhot 15 16. Ka ktien jong U Blei ka ong ïa kine ki ktien. To kan ïarap ïa phi na ka por. 5:15 16. Ephesus. To khmih bha te kumno phi ïaid, ym kum ki bym stad. Ma? Ym kum ki bym stad, hynrei kum kiba stad. Da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Sa shisien. Da kaba siewspah ïa ka por, naba kine ki sngi ki long kiba sniew. Namar ba ngi im ha kine ki sngi kiba khatduh, ki sngi kiba sniew. Ka Baibl ka ong siewspah ïa ka por. Kum kiba stad, kum ki briew kiba shakri Blei kiba stad, siewspah ïa ka por. Haba phi nang ban siewspah ïa ka por jong phi, phin don ka por ban duwai, phi don ka por ban pule ïa ka Baibl, phi don ka por ban ïabeh sha ka jingïaseng, phi don ka por ban ïabeh sha ka jingïaseng ban shahshkor, ban ïoh ban shahshkor ïa ka ktien jong U Blei, ngam kren tang ïa liang ba kynja mynsiem, ngam kren tang ïa ka jingshakri Blei. Phi da don ka por ruh ban trei kam, ban trei jam, ban leit trei, ban leit pule, ban ha kata ka rukom, phi don ha ki jingtrei kam ba man la sngi, phi don, phi nang ban phiah ïa ka por, phim duh, namar phi nang ban siewspah ïa ka por. Phi nang ban phiah ïa ka por. Dei namar kata ka daw nga kwah ban ïa phi na ka por, kiba stad paralok ki nang ban siewspah ïa ka por. To. Lada phi dei ki theisotti kiba bieit, lada phi dei phi theisotti kiba bieit, phin long kumta ki briew kiba shu pynleh noh ei beit ïa ka por. Shu pynlut por, da phi pynlut por, phi pynlut por beit tang namar ïa lade. Phi pynlut por beit tang namar ïa lade. Tang namar ki kam la jong. Phim nang ban phiah, phim nang ban, mo, ban bati ïa ka por, phi ban phiah bha ïa ka por jong phi. Nangta pat de sa kaei kaba mih nangta, shu ud bun kam lynter. Don ki briew ba shu ud bun kam lynter. Ka daw ka dei ba kim nang ban phiah ïa ka por. Nangta pat de kaba khatduh kaban pynkha ka dei kaei, ba sa shu lap miet, kaba shu khñium. Bad kata ka jingbymhun suda ha ka jingim. Phi kynmaw ka jingkhñium bad ka jingbymhun ki pynsniew dur bha ïa ka jinglong jingim. Lada ka jingkhñium bad ka jingbymhun ka ïoh jaka ha ka jingim jong phi, phin long kum u khiew ba pei, ym long thep ym phniang hi ruh lano lano ruh. Namar kata ka daw ngan ong shisien phiah bha ïa ka por. Te ngin ym long ki theisotti kiba bieit, te ngin phiah bha ïa ka por. Ba ngi don ka por ban shakri U Trai, ngi don ka por ban trei ban ktah, ngi don ka por. Katba ngi don ha kane ka jingim briew, nga ju ïai ong ki jinghikai jong nga, ngi kiba la kylla bamut kiba shakri Blei ngi long ar liang ka jingim jong ngi. Ngi don kaba kynja mynsiem, ngi don ka jingim briew kane. Ngi nang ban phiah ka por, ngin pyndep ki kam ki jam ha ka jingim briew. Ngi dei, ngi shakri U Blei, ngi don ka por ban ai sha U Trai, ban ai sha kaba shakri ïa U Blei ruh. Kata kan paralok kaba donkam. Ngan ong shisien. Phiah ïa ka por jong phi, ngi im ha kine ki sngi ba khatduh, phi nang ban phiah, ban nang ban phiah bha ïa ka por jong phi. Lym kumta ka mut ngin sa shu long ki briew kiba khñium, kiba shu ud bun kam, shu ai daw ïa ka doh lynter ha ka jingim ba man la ka sngi bad kan ym poi shano shano. Kaba sngewsih ka dei ba ïoh ngi kut ka jingim hangta. Ngan ong sa shisien, da kumno ngin khmih lynti ba U Trai un wan rong noh ïa ngi, lada ngi dei ki theisotti kiba bieit, kibym nang ban phiah ïa ka por, ngim don jingstad ban phiah ïa ka por. To. Kaba hynriew. Kaba hynriew. Kaba hynriew, ki theisotti kiba stad ka mut ki dei kiba don jingstad ha ka jingim ba man la ka sngi. Ha kine ki sngi kiba khatduh ba ngi im, ngi dei ban don jingstad ha ka jingim jong ngi kaba man la ka sngi. Lada phim don jingstad, ka pyrthei kan tan, ka pyrthei kan ïoh biang ïa ngi sa shisien. Don shibun kiei kiei ki jong ka pyrthei kiba lah ban tan biang, kiba lah ban ring. Kynmaw, kiei kiei ki jong ka pyrthei ruh ki khlaiñ haduh katta katta paralok ha kine ki sngi kiba khatduh. Namar kata ka daw ki theisotti kiba stad ki dei kiba, mo, kiba don jingstad, ban pyndonkam ïa ka jingstad ha kine ki sngi kiba khatduh. Te ngan pule da ka lynnong kaba 10 jong ka Gospel jong u Mathaios, ka dkhot ba 16. Kawei na ki dkhot Baibl kiba long jingkyrkhu ïa nga, kiba ha ki snem kiba mynshuwa nga dang shakri U Trai, nga dang shu sdang ban shakri U Trai. Nga pule ïa kane ka jingthoh, nga sngew kulmar ha ka jingim jong nga. Nga mut ban ong ngam sngewthuh sngewthaw ha ka jingim jong nga kaei kane kaba U Trai u buh to. Ka lynnong kaba 10, Gospel Mathaios, ka dkhot ba 16. Ha khmih, nga phah noh ïa phi kum ki khun langbrot hapdeng ki suri. Namar kata to phin ïalong kiba sian kum ki bseiñ bad kiba jemnud kum ki paro. To, ngin ïa kren ïa ka bynta ba ar jong kane ka dkhot, kane kaba ong sian kum ki bseiñ, jemnud kum ki paro. Kane ka bynta kaba ar ba ong sian kum ki bseiñ, jemnud ki paro, ngan shim tang iba nyngkong, sian kum ki bseiñ. Phi i, shuwa ba ngan leit shakhmat ïa kane ngan ong kumne. Mynshuwa nga pule ïa kane ka dkhot Baibl nga ong balei ma U Trai u ai nuksa da u bseiñ. Namar u bseiñ phi tip em, phi sngewthuh ma phi ruh, u dei u kynja mrad uba ngi isih mo, u bseiñ, u ñiangñiuh, u thliem, ngim itynnad ïa ki. Hynrei balei U Trai u leit ai da u bseiñ hangne? Sngap, ngan ong ïa phi na por. U bseiñ u don kawei ka jinglong kaba ka snep jong u, kaba lada u don ïa ka snep jong u, kaba lada u ïaid nangno nangno ruh ym don ba snoh ha met jong u. Ngan ong shisien, lada u ïaid na kaba kumno kumno ruh, na kaba sanyum katno katno, na kaba khlaw katno katno, na kaba itngit katno katno ruh, ym don ba snoh ïa u. Ym don ba lah ban snoh ha met jong u. Wat lada u jngi ha um ruh, ynda u mih napoh um, ym snoh um shi drop ruh. Khyndiat ruh ym snoh. Kata ha kawei ka por la bun bun snem nga pule kane. Nga ong, oh, Trai, nga ainguh ïa me, nga ïoh jingshai hangne. Balei ba me ong sian kum ki bseiñ? Ka ktien sian, ka ktien Khasi jong ngi kam dei kaba sngewtynnat. Ynda ong sian ka mut shalak mo. Hynrei nga kwah phi, da phi leit ïa ka Baibl phareng ka ong, be wise as a serpent. Ka mut long kiba stad. Kaei ka jinghikai kaba phi ïoh nangne? Ka dei kane, kane paralok. Ha ka jingim Khristan jong ngi kaba man la ka sngi, ngim im satia tang bad ki briew kiba la kylla bamut. Phi leit trei, phi leit ktah, phi leit pule, phi im ha shnong, phi im ha thaw. Ngi ïakhleh, ngi hap ban ïakhleh ha ka imlang sahlang. Ngi hap ban ïakhleh. Hynrei kynmaw kein, ki theisotti kiba stad kin bat beit ïa ka kyrdan jong ka jinglong Khristan. Kin bat beit ïa ka kyrdan jong ka jinglong Khristan. Ym don kaba kynja pyrthei kaba lah ban snoh ha ka jingim jong ki. Dei ïa kata kein ba U Trai u ong stad kum ki bseiñ. Phi ïaid na kaba kumno kumno ruh, kaba kynja pyrthei kan ym lah ban snoh. Namar kata ka daw nga kwah ban ïa phi kane ka por paralok. Kata dei ba donkam. Hynrei lada nga phai khyndiat sha kiba bieit, kiba bieit pat, kum ki Khristan kiba bieit, ki bym don nongrim, kiba shu malu mala ka jingshakri. Ïakynduh bad ki riew pyrthei ruh ngi ïalong pyrthei, ïakynduh bad kiba shakri Blei, i kumba ngi la shakri Blei. Kata kein ka dei ka jinglong kaba isih bha ïa ki Khristan jong ngi, ka bym itynnad. Lada phi long kumta, ngan ong ïa phi, lada ngi long kumta, kumno ngin khmih lynti ïa ka jingwan ka jong U Trai? Ngi long ki, ngi dei ki theisotti kiba bieit. Bad kiba shakri U Trai, i kumba ngi shakri U Trai. Poi hapdeng jong ki riew pyrthei, i kumba ngi ïalong riew pyrthei lang. Ngim lah ban bat ïa ka kyrdan jong ka jinglong Khristan. Ki theisotti kiba bieit kin long kumta. Kim lah ban bat ïa ka jinglong Khristan. Kim lah ban bat ïa ka kyrdan jong ka jinglong kum ki khun jong U Blei. I kumba kim don bor ha lade. Kim don bor kein namar ka ktien jong U Blei ruh ka khlem ïoh jaka te ha ka jingim jong ki. Namar kata ka daw ngan ong shisien, Trai jong ngi u ong sian kum ki bseiñ. Lane long kiba stad kum ki bseiñ. Phi ïatrei phi ïaktah, shibun ki jait briew phin ïakynduh, phi leit pule phi ïakynduh shibun ki jait briew, ha ka shnong ha thaw, imlang sahlang, shibun ki jait briew phin ïakynduh, shibun ki jingpynshoi, shibun kiei kiei kiban ring ïa phi, hynrei kum ki Khristan kiba shisha, kum ki theisotti kiba stad, phi bat beit ïa ka kyrdan jong ka jinglong Khristan. Kata kein paralok kaba donkam ïa ngi ha kine ki sngi kiba khatduh. Ka bynta kaba ar, ka bynta ba ar jong kane ka dkhot bad kaba hynñiew bad ngin pynkut artat hangne, kaba hynñiew. Kynmaw kiba stad ki dei kiba jemnud. Namar ba kane ka ktien jong U Blei ka ong kiba jemnud, sian kum ki bseiñ, jemnud kum ki paro. Ka ktien jemnud kaba thoh ha ka Baibl Khasi jong ngi, ha ka ktien phareng ka ong harmless. Harmless ka mut ki bym pynmong, ki bym pynmynsaw. Kiba i jemnud, ki bym dait, ki bym pynmong, ki bym pynmynsaw. O, nga kwah ban ïa phi ha kane ka por, para, lada phi dei ki theisotti kiba stad, phi dei ki Khristan kiba shisha, kane ka ktien jemnud ka kren ruh ïa ka jingsngewrit. Ka kren ïa ka jingim kaba dap da ka jingïeit. Haleluya. Da phi dei ki theisotti kiba stad, ka mut phim pynmong, phim bat daw, phim bat sngewsih, phi kloi ban ïa map, phi kloi ban ïa suk haba ïa kum bakla. Kata kein paralok ka dei ka jingim kaba jemnud. Ngan ong shisien, khamtam lei lei, ngim dang ban bat daw, ngim dang ban kem daw ïa kiwei, ngim bat sngewsih ïano ïano. Kata kein paralok ka dei ka jingim Khristan kaba donkam palat ha kine ki sngi kiba khatduh. Hynrei da phi dei ki theisotti kiba bieit phin leh aïu? Da phi dei theisotti kiba bieit phin pynmong beit ïa kiwei, phin wad daw beit ïa kiwei, mo phin bat daw, phin bat sngewsih. O, ngan ong shisien, phin bat daw, phin bat sngewsih. Ha kiwei ki ktien ngan ong kumne, kiba bieit kin long kumne. U Jisu Khrist u ong, sian kum ki bseiñ, jemnud kum ki paro. Kiba bieit kin long markhongpong. Kin jemnud kum ki bseiñ, kin sian kum ki paro. Ngan ong shisien. Kin jemnud kum ki bseiñ, kin sian kum ki paro. Phi ju lap u bseiñ jemnud em? U bseiñ kat kaba wit ha khmat, kaba pynwit ïa u, un puh beit. U bseiñ uba la shah khang kdong, uba la sngewthuh ba u don ha ka jingeh lei, phi la pynwit na khmat jong u, kat kaba shah na khmat un puh beit. Da phi dei ki Khristan kiba don ha ka thup jong ki san ngut ki theisotti kiba bieit, phi lah ban long ki Khristan, ym dei kiba ai mynsiem, teng teng kiba pynmong, kham bun kaba pynmong ïa kiwei ban ïa kaba ngi ai mynsiem. Ta dei ka jinglong kaba ym sngewtynnat. Namar kata ka daw ngan ong ïa phi ha kane ka por, ngan ong sa shisien, phin long ki Khristan, phin long pynban ki briew kiba pynmong kham bun ban ïa kaba phi ai mynsiem. Nangta ba dei jemnud, long kumno, stad kum ki, sian kum ki paro. Ka paro ka dei ka jait sim kaba long shisur. Ka kham bieit na kiwei ki para sim baroh. Kata ka mut lada phi stad hi kum ka paro, ka mut phi shu liat ha man la ki jingpynshoi, phi shu liat ha man la ki jingriam. Kaei kaei baroh kaba wan ïaleh ïa phi ïa ka jinglong Khristan, phi shu shah rem, phi shu shah jop lynter beit. Paralok, nga kwah ban ïa phi ha kane ka por, kynmaw, ktien jong U Blei ka ong, sian kum ki bseiñ, jemnud kum ki paro. Phi ïaid nangno nangno ruh phim bit. Ka pyrthei kam lah ban snoh, kam lah ban bat ïa phi. Bad lada don ka daw eh ba phin bat daw ïano ïano ruh phim treh ban bat daw. Lada don daw katno ruh ba phin bat sngewsih, ba don ba la pynmong ïa phi, phim treh ban leh kumta. Namar phi dei kiba jemnud. Paralok, ngi ïa misi ba khatduh. Mynta phi ïohi kine ki hynriew hynñiew tylli ki ïarap ïa ngi ba ngin sngewthuh. Kumba nga ong ïa phi, nangta kham na khmat, balei baroh 10 ngut kim long kiba stad? Haba la shakri Blei, balei baroh 10 ngut kim long kiba stad? Mynta phi sngap ïa i jingkren jong nga iba tang khyndiat, nga ngeit mynta phi sngewthuh. Phi don ha kano ka thup, paralok? Hato phi don ha ka thup jong ki san ngut ki theisotti kiba stad, ne phi don ha ka thup jong ki san ngut ki theisotti kiba bieit? U Blei un kyrkhu ïa phi. Balei nga kren kumta? Namar ki dei ki sngi kiba khatduh. Haba phi sngap ïa kano kano ka jinghikai, lada ka ktah ïa phi, phai sha U Blei. Ka jinghikai ka dei kaba kdew lynti, ka jinghikai ka dei kaba, mo, kaba pyni ïa phi. Haba phi la, phi don ka jingktah, la convict, la ktah ïa phi. Mo, la U Mynsiem Blei u ktah ïa phi, ka ktien Blei ka ktah ïa phi, pynbeit la ka jong ka jingim. Namar ngi dang don te ka por ban pynbeit la ka jong ka jingim ha kine ki sngi ba khatduh shuwa ka jingwan jong U Trai. To, ha kaba pynkut ngan ong shisien, da kaba phi sngap ïa kine ki san hynriew hynñiew tylli ki point ki mat kiba nga ai, ha kano ka liang, paralok, phi don? Phi don ha ka liang jong ki theisotti kiba stad ne phi don ha ka liang jong ki theisotti kiba bieit? Nangta pat de, kaba ar, da shisha nga don ban kylli ïa kane ka jingkylli. Da ka dohnud kaba kumno phi ap ïa ka jingwan rong noh ka jong U Trai? Da ka dohnud kaba kumno phi ap ïa ka jingwan rong noh ka jong U Trai? Kaba lai, kaba nga kwah ban ong, nga duwai da ka dohnud jong nga baroh ba ma phi baroh kiba sngap, ba ma phi baroh kiba sngap, phin wad ïa lade, phin pynbeit ïa lade. Namar ka dang don ka por, ka dang don ka por ïa ngi ha kine ki sngi. Kane ka dei ka por ba U Blei u ai ngi ka lad ba ngin pynkhreh, ba ngin pynkhreh, ba ngin pynkhreh, ba ngin long ki theisotti kiba stad. Paralok, to ngin pynkhreh. To ngin pynkhreh, nai buhteng. Nai buhteng. Namar ka ktien jong U Blei ka ong, ha ka por ba phim mut, u wan u Khun u briew. Kane ka pharshi u nongleit kurim u wan shiteng synñia. Nga la ong ïa phi ka jinghikai ba nyngkong, shiteng synñia ka kren ka por bym poi pyrkhat. Namar kata ka daw ngan ong shisien, lada ka ktien ba ka ktah ïa phi, lada ka ktien ba ka kyrkhu ïa phi, pynbeit, pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Ai ba ngin long ki theisotti kiba stad. U Blei un kyrkhu ïa phi. Haleluya. Amen. Ko Pa ba ïeit, nga duwai da ka dohnud jong nga baroh, kumba nga kren bad kumba nga ong. Nga duwai ko Trai, ba baroh kiba peit bad kiba sngap ïa kane ka jinghikai ka jong nga, kin long ba la kyrkhu ko Trai. Ba lada me ktah ïa ki ko Trai, kin pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Kin pynthikna ïa lade ba ki dei ki theisotti kiba stad, kiba ap da ka dohnud kaba la pynkhreh namar ka jingwan jong me. Ynda haba u angel rangbah jong me un pyrta nangtei na suiñ bneng, bad ynda haba ka turoi jong me ka sawa jam nangtei na suiñ bneng, ba me wan shaw ïa la ki jong ki briew, kin hiar ryngkat ma me. Ngin ïa hiar, A Blei, sha me ko Trai, ban long bad me junom la junom. Trai, ai bor ïa ngi, ka jingaiei jong me bad u Mynsiem Bakhuid jong me kin pynshait bor ïa ngi, A Blei, ba ngin pynkhreh namar ka jingwan ka jong me. Da ka kyrteng ka jong U Jisu Khrist nga duwai. Amen bad amen.